Kapor kalabiang yangi bangenias dangno ia keneka program kabak kerpang haswa bangi sayo ia ka charitable football friendly match jongka nongston sun balapan bench daga jingeseng selok nyoki pastor jongka KJP sot sepngi kata kadlong hapedeng ki pastor jongki pratli ki pestri ki bahapa po jongka nongston sun persya yaki officer jongka West Kasihil District Komu chairman jongka organizing committee jongka nongston sun hakabaningkong ngasngaw yakaban aingo ublay lam yangi komka committee banpen kre yakanika program watla hakapor kabal lingkot bangilayo yakajing pentip nakabanta banpen urlong yakanika sngi kabamanta kumu charman ngamlaru klemda pediang sobha watla i chief guest badan burom impat semnadan hakanika por Sri Embersan Uwadeiru u local MLA jongka nongston constituency gajongi yagaba insapoy kam sibin nangtayu deputy commissioner jongka West Kasihil District Sri PD Sangma ki officer sorkar jongka West Kasihil District ki sodar snong ki bahap apo jongka nongston tau committee bat ki snong ki mamarjan ki principal ki headmaster, ki headmistress jongki school district pestry sinot ki bahapa po jongka nongston sun ngisok kemen ru hakani ka por pemerintah bangi don ru i Reverend IW Nongsing ubalong mercor jongka KJP snot sepngi ka jonggi i don ru hakani ka por i Dr. Arnong Rum ibalong i medical superintendent jongka Dr. H. Gordon Roban Hospital idon ro i Reverend J.R. Thaba ubalong usketwi jongka Central Organizing Committee nangtang idon hakani kapor ki pastor rangba patwe pat ki pastor ki bedon lang hakani kapor ke pementa ki sketri ki exhibitry bat ki merto jongki pratli ki prestri ya ka bangi la khot snobha ki temen basan baro ki bledon lang hakani ka por pementa ki longpa ki longkmi ki kun samla bat ki hep ki barit baro ki bele poi sakani ka badan bat don ro ki bandon hakal lenti ya ka pinwan sakani ka badan kumu charman ngas ngoi ka ban punyang sobai bi baro haka kerteng kabat siang tam ka kerteng badon bertam kajong terai ubalong unong pendim badong suspa ujongi ubalong uci sukris kajing temu nakabenta kajing penlong yakaneka charitable football friendly match hakaneka sngi kebenta kalong yakaba kajing seng selok nyagi pastor jongka KJP sot sepngi nadu snem ar hajar khat khandai kele kuat ban penlong yakaneka football hakin real ligi sun katakan nongston makurwat mairang selong sora bat ribhoy nakabenta ban ya don benta lane ban snok tilang nakabenta kajing rakhi yagi indap chi spa snem ka Dr. H. Gordon Robat Hospital Shillong mandau snem ar hajar ar fuar nakabenta ka jingte yaga hospital ka batmai kat kum ka juk ka pementa ka organizing committee nakabenta kanika por ngilapan kre yaki donation box habro saudong juga ni kamadan tikino kino kibadon kajing sngaw mansim nakabenta kanika kam kinju tap bank hakine ki donation box baladon kino kino kanika por kibakwa ruban ai donation nakabenta kanika jingtmu pila ruban kendo usketri tembasan GJL Sangriang teman basan AS Doling bat kumjuru hangakum charman ban ngira priang snobha ya kijing ai kijong phi o jakani ka porru kumu charman ngasngau ru yakaban pensngau
hap deng jongi hakani ka por pementa on kinong mi khmat ki ba yen ka jongi ki ba dei na kani ka dong ka than ka jongi hajing sang ila khot yeki ngila in ba yeki henre na mar ki kam ye ka ba kim syam lala nama ki kam ye ka ba ki don kita ki long u Sri Jikur Marthong ubadai MLA jong ka mau thengkut constituency namar idon ka session mentapo district council kumta ila pentip ba imla banwan bat ila no jingram silak tengka nakabenta kani kumjuru i Sri Kimfa S Marbanyang ubulong MLA juga ramrai constituency ramrai jerngam constituency ma iru menta idon sabar nakajela kumta ila pentip ba imla bandon bat ila no senyang sanpau hajar tengka bat kumjuru Sri Gabriel Walang MDC Joganang Stone Konstitusi ila phone ila pentip ba imla banwana magadon ka session kumta ila no jingrap arpau hajar tengka nangta Sri Bajob Pongrum ublong MDC jongka ramrai jerngam konstitusi niru namar ba idon session imla banwana ila pentip bat ila no jingrap sipau hajar tengka tikum ka organizing committee bat kumujing sen sulak pastor hi barok kawe daga mensim juga cingkemen ngi pediang yakin iki jingnok seniang jong kinung ngi khmat ka jongi bat ngi duai lu bo blai unang isnei ban kurku yaka kam yaka bakiki don naga benta ban wanra ban kentiu yakan nega dong ka than ka jongi nakabanta ka lawe ka bapernai ublei ka jing stok unang kurku nakabanta jongki te hakani ka por bamanta haswaming sayat haki program ki badang don hakani ka por ngas ngoba sibun ban kerpat i Reverend JL Molong ublong we naki ex moderator jongka KGP sot sepngi ka jongi ban kerpat i posto jongi yakaba inbu ningka ublei haka jing duai Tongnya duai, kuk pa jongi ubah beneng, melong blay jongi, melabu yangi kibriau hakana kapertai, bangin pet ban kmi pada penyat yaka, bat kaburam yaka melai, syau kun bernriu, lagi baro, kat kum kajimpen kubor kau jeme ko blay. Nama ketangi aingu kaba krau yame hakane kasngi menta na kamenta kane kaji kendu lang kaba kerpang bala penbek daga jeseng islok pastor KJP not sepngi ban penlong ya kane charity football match bak nakap hapdeng jogi pastor bat ke officer jong kene ke district kadau kalong nakabenta ban ai kajing yarap nakabenta kajing syakri joga Gordon Robert Hospital ya kebalat syakri yo pajba babun hakane kari kajungi barok kuwe lachis pa snem menta kot rai ba ije ngina duai ngina kerpat yame hakane ke por menta bat ngi aingu ru namar kajing ai ke jome ya kane ke sun meneng ke biang ke babet bakan long ke babet babiang nak menta kane ka jingile ka ya kane ke por rai kan rat ngi duai ngi kerpat yame bakane ke jingile kai football hakane ke no pais ngi ke menta kan long isyak kaban pensa jingkan mau hang nia ka sun nongston balapan bet bat ba kini ki player kebala penkre bhai ladi ken ban itnat ladi ba ki pat ba ken yo ban pet ban kmi ya ka jingla ba ki jing bet ka jongki bat komju ko try ba ka takamansim ya ka sporting spirit ya ka badon hap deng jong kini player baru kan pau hakan agapor bahkan long kasih tenat hap deng jong ki parab ki brio ke bapet
bat kan long ru ka buram ya ka kerteng ka bakut ka ba yem ka jome banang pen pau chu ya ka jing bha ha ka liang ka jong ka kot ka khia ya ka met ka phat ya ka bangi briu nge don kam at rai na magata nang haba chwa bakan sedang kane ka jing le ka he kane ka por ai ba sem ko jome onda don lem dorangkat barun pen syai hai wei bro player ba kham ta me nakam ta na ke jing thmu ka ba kongsan nakam ta ban yarap ya ka jing dap ka jong hospital ka jongi chispa snem bon bagi program ya ka bagang day ya ka ban le ban pen pau kat kom ye day bat kena ka jok ka bamenta bakan ang ya chaprang bat ka jing sekri jongka yau pajba akal yang juga kot ka khia kanang long ka ba bit ba biang ka ban day bat kena ki por ke jongi ka bamenta dan rengkat baru medical superintendent bagi doktor baru ke ba trei hante kom juru ya ke tok baru ke ban benta ya ke ban kersian ya ke ban ya trelang ya kena ke kam jong ki pen kia rai kan rat nge bu ti ya khamat jome ha kena ke por ke bamenta ba kena ke jinget ka ba kena ke jele kai football kan sedang no chen kom ne ken tos ngeu ya ing dwa ya ke jongi aga ke teng trai suna penem nge pan nge idam ne baro amen. Kublai pun pastor ke jing duai dia kan ke por mentang nyo no ke jing keren pediang nai temesan AS Darling Nekong yai ngu yau blai namar ke ni sngi ke berang ke besan hapadeng ke jing wan jingo jong labba menem stem Shuai ke bang an ai ke jing kren sngoba ha ke jing kren pediang sngoba ha ke ni ke nop ha jong ni ke sngi ngaket pat ye kita ki bawan pet kai ye ke ni ke football ke bayeng ha ke ni jing kieng som ha rong semadan benum blok ye ke lenti kenang bagi pat ba ken yo rong lang shani semadan neng kong nga yang hang ni na ka benta ko organizing committee jong ka Nongstoin zones kapala penlong ye kini ka charity football friendly match ye kini ka por ban pediang snobha ya Mr. Macmillan Bersat iban sayadon rekat batngi sesipang ibalapin ko ngo yaladi banlong ukong san na kabenta kani ka jingyele kai football Ngapen pauru ka jing pediang sobha yau Deputy Commissioner jangi on behalf of the organizing committee Nongstoin Zone, I do hereby extend my warm welcome to our Deputy Commissioner Shri P.D. Sangma. What a joy and a privilege to have you, sir, not only a spectator but also to be a part of the game. As a player, sir, we are very thankful for you, for your cooperation and all assistance that you have made so as to enable us to run this program smoothly. Thank you very much, sir. Nhà bên bao ro ka jing pediang ngobha ha kani ka por da ka muslim jong ka jing kamen ban yo I ka jing ya don ringkat joy Reverend I.W. Nongse, moderator jang ke KGP Senat Samngi, paston ki priang sobhai pi, ublain ker khoi pi. Ni don ro apdeng jingi ya kini kapor ya I Dr. R. Nong Rum, I belong medical superintendent jang ke Dr. H. Gordon Robert Hospital Jiao Shillong, I la penlut ya ke sungi ya kapor jang I nado Shillong. Bani don rekat bat ngi ha kani ka janmet doctor ni pediang sobhai pi shakni ka charity football friendly match ha kani ka janmet
Ni priang sombhan ukani kapor yai Reverend J.R. Thaba. He belong secretary jangka Central Organizing Committee. Lambat kita hot jangka Central Organizing Committee. Ngana mong keteng bekasiem ni kapor. Kublai pi baro na kamata. Kajengnya don rengkat jong pi ban ni priang sombha de kabestongo ya kajengnya don rengkat jong pi ban ni. Ni pen pau du kajeng sngongo ka bakrau ban I kajeng don jong paim jong I paim ipim I balong ro utamen besan jong ka balang kublai shibon paim ya kajeng don rengkat jong pe ni priang sobha yo sardar jong ka chnong new nong stan ni be don rengkat ban ni sardar ni priang sobha pi kublai shibon na ka bata kajeng don rengkat jong pe ban ni Ni pen pau ko jing priang snobha ya Reverend Jel Maulong belong ex moderator iba laai ka jing dua sedang bat kumjoro ya Reverend N Kenong Lang belong ex moderator iban saai ya ka jing dua ha ka bangin sepen kot ya ka ni ka program jungi ha ka ni ka sngi Ni pen pau ru da ka besnongo ban yo I ka jingi don jangki officer ki be don rakat ban ngi hang ni podium bat kum joro in uniform kum ki player ki priang sobha ye ki district head bat ki officer baro jangka district jangi kublai shibo ne na ka banta ka por ka ba koridor jangpi bat ka jingi trailang jangpi bangila ban penlong ye ka program jangi ka jam Ye priang de ke sngongo bat de ke sngo baha ero. Ye ki pastor bat ke nong sharai. Na keleng ki balang na ki pratli ki presbytery. Ki bale don rekat bat ngi hakani ke sngi ban penpo ban penpieng ban penitanan bat ban penlong. Ya kan ke program ka job. Kam tam ki ke pastor ki bala phong ha ka uniform. To blend ke khoi pe. Kublai shibone na ka banta ka jingpen ko ngo jong pe bangila ban penlong ye kan ke program kumni kamba kalong menta I priang sobha ye ki match officials ke ban sa panyat ye kan ke jingyele kai football I priang snobha ye ke nong kit kam jong ka new nong stein sport and cultural club ki bala ai snobha ye madan ki bala ai lut ye ke jing don kam jingi baro bat ki don ro ke be don ringkat bat ngi ye kan ke pon Ni pen pau ka jing sngongo ka jing sngopuram bat ngi da priang sngoba shimole ipi ha ka ni ka pon ka ba khat do khat wai shwa bangan shong nga priang sngoba ye ki pajba ki belong ki nong krishan barat ba jongi na ka banta ka jing don rakat jong pi bat ngi ha ka ni ka jan mien ka jaka ka la belong ko bombit ka bombyang ya ban shuya yang kublai shibon ye ka jing ya sha jong pi Ye priang snobha ye pi sakani ka lempong ni ka jan mien ha ka keteng ka batyang bat ka badon bor ka jong trai bat unong penem be ye jong Jesus Christ la dadan ya noi ri ya no iba nga kumklet ban priang snobha ha ka ni ka jan mien snobha map ye nga re nga yang na ka banta ka organizing committee nong stoin zone da ka mesiem jong ka jing snongo bat ka jing snoren Ye priang sobha ye pi baro syagani ka lempong syagani ka program nganget pen kemen pen mat ro ya ka janmet ka besnotanat bat ban yo iru ya ka jengele kai football ka ba pimju kam yo I bat nganget kani kan pen sngu kemen shimoni pi ni ka janmet na ka bata ka jengewan bat ka jengedon rakat jang pi bat ni kublai shibon to plan ker khoi hilang baro na ka bata ka puram ka jong play amen Kublai shibun masan es doling ye kejingken priang tementang ini yo kejingkren lengkon na Reverend J.R. Thaba belong sekretari juga Central Organizing Committee Pastor Jeti Khardeusau bayalam yakanika program hakanika por ki
Dukot jong ka organizing committee baro jong kanika sun. Ki pastor jong ki praptali ki presbytery ki bahap ha kanika sun. Ki officers na ki department ki prepare ki pajba nong song snong bat baro kat ki bedon ha kanika por. Ningkong nakalyang jongi kum ka organizing committee jong ka jinge sengis lok ki pastor ka KJP sinot sep ngi penpau ka jing sngongu bat ka jing sngo kumen banyo banya don lang bat pi ha ka ne ka por ha ka jing penlong ya ka ne ka program ka ba internet ka ba it syongkun bat kabang iyo iya ka jing simbenta chit hemlang jong pi baro hagane kapor kum ka organizing committee jong ka jing seng sloki pastor ngia menjurlang bat ka organizing committee jong ka ne ka nong stone sun ban penpau ka jing sngongu bat ka jing kublei ya pilang baro kiblaya don benta hagane ka exhibition football friendly match. Ublain kerku ya pi baro. Kapor kamsya bangine keren sibun ngasukwa ban ong hakani kapor. Bakani ka program kabangi ngilayo ban penlong hakani kasngi. Kalong kum sibenta ka jingesim bat ka jingedon tilang jongi kum ki pastor ringkat bat ki officer jong ki department ki prepare jong ka sarkar ha ka jing rakhe jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ya ka jing dap chispas nam ka jing yat lenti jong ka ngakwa ban pen ken mau yangi ha ka ne kapor balapli pajba ya ka ne ka hospital ha ka arpu santri umach kat kendai spa arpu ar bat kaladap chispa snempura hauneus benai march baladap mendagane ka snam ar hajar ar puar ngam kwa ban kren sibun ngakwa ban kren tang ya kawei ka phang bat kata kalong ka khubor baklang ka strong message bakane ka jubilee ka don ban ai syangilang baro kadon ka jingkren jong kirustat ka baong jubilee does not mean only celebration but liberation kabamut baka jubilee kamdei tang ka jing rakhe henrei ka deiru kasnam jong ka jing thau thmai ngalakaran haka press conference baki media bayakani ka hospital la seng da ubriu ubayo ya ka jingkhot bakirpang syakani ka kam jingpen kia namar day hadin bolayo ya ka ka jingkhot ulalek ban pule doktor kani ka hospital bola seng om tang ba ki don haka ki doktor kinos bat ki dawai deshen henrei ka donru kakti baklan bor kakti ka bapen kia jong uta ubadon bor baro om tang ki briu nakane ka rikasi ba e jongi henrei bon ki briu nasati saritoru kilayo jingpen kia nakane ka hospital kane ka jubilee kadon ya ka kubor baklan siya ka governing board ka KJP assembly kom ka sponsoring body bakane ka hospital kadon kam ya ka jingpen thmai ka liberation larangi kren
in terms of infrastructure. Ka governing board kalayakut nalor kajing penbahaya ka existing building. Kalayakut ru bansna thamai sa ka waypat ka building. Kaba ontip kum ka hospital annex. Kanay ka kubor kaba klan ba kanay ka jubilee kala keren ya ka governing body. Ladangi keren in terms of service. Ka service ka banla ban penmi yaki nong trei. Ka governing board kala yakudru ban upgrade no yakani ka school of nursing. Siya ka college of nursing. Banla ban penmi yaki nurse ki ban kam tibet chuchu. Ki ban yadai bat kanay kapor. Ladangi keren hakal yang jong kinong trei. Kibat trei hakatay ka hospital. Ngisngaw ban ong bakani ka jubilee. Kakhot kakren yaki. Bat kata kanay ka kubor. Bakiday banang penbaha susu. Yakajing sakri jongki. Kidon kam ban penbaha yaka walk ethics jong kinong trei. Works ethic need to be improved. Kanay ka jubilee, balaay, kalaay ru ka kubor baklan siya ka government. Nilayos ngaw, baka sorkar kansan ay namno ya ka surok balik siya kanay ka hospital haka kerteng jong u Dr. H. Gordon Robert. Kum kajing nyo kor, bat ban pensa nam yo u. Ngis ngaw bakata kampat biang, ay bakanay ka jubilee, kanang krensru, bat kanang ay ka kubor ka baklay. Siya ka sorkar, bakan kneru ban yarap lam, bat ban kampen bahay, yaki waypat kijing don kam, haganay ka hospital. Ay ba kanay ka exhibition football match kabang ipelong madakasngi. Kanlong ru ka kubor kaban kren jam. Yanga bat yangi. Bat yapi way baro. Kibat don hang ne. Bat kiban pek ya kanay ka program lang baki YouTube. Bat ka channel jong ka good news. Bangiru. Ngidon kabenta ka background. Bakani ka jubilee ka kot yangi. Bangin yak snok tilang. Hakaban tau tamay. Yakani ka hospital. Uway u doktor missionary uong. To ngin ken mau. Baki jing don kam haka hospital. Kim jukut. Ka hospital kadon kam ban upgrade. Yaki machine. Nakapor siya kapor kabanya day bat kajing kalajong kapor. Tangin ken mauru balaseng ya kane ka hospital. Banlong kajing kerku ya kibapang kibasitom. Kabangila banong bakaday ka ministry based institution. Kamday ka industry based institution. Netang ban kamay pisa. Ngis nga hukuman sibod makanay ka kubod jubilee. Kalakren wat yaki prabangit nang tay na rewels. Bahaka jing rakhe jong kanay ka hospital. Ngis nga hukuman banyatu baki prabangit nang tay kila no senyang kumba siklurtam. Siya kanay ka hospital. Hakanay ka jing rakhe yaka jubilee. Ka kubor bakanay ka jubilee ka kot yangi kalong. Tong ini ay keluj sa kanay ka hospital. Bakanla banwan ra ya kajing tau tamay haka. Bat bangila sisa. Ban yadon tilang ru. Ban pen ulong ya kajing tau jong kanay ka hospital. Ha kanay ka jing rakhe ya kanay ka jubilee. Ngikot ya piki pajba nong song snong jong kanay ka tang nong stoy. Yapi ki officer, yapi baro ru ki badon hang ne. To
ngenyes nok tilang. But I bakaneka exhibition football match kabangi penlong mentang. Kan wanra ya kerukom perkat kabatmai. Bangin ang la ban ai ka jing sekri. Yaki weipat kam tam lengba kanika hospital. Ublen kerku nakabenta ka buram ka jong blay. Amen. Toh keblai sibun pastor di kicingkren pensai nakaliang jongka Central Organizing Committee di hakani ka po mentah ni so kemenru ya kabau SP jongka West Kasil jogi don kat lambat ni hakani ka po di sar ni yang subhan ka benta jong pi hakani ka por ka mentah Tementang ini ono kejingkren lengkot ni Dr. Arnong Rum IBDI Medical Superintendent juga Dr. H. Gordon Ruban Hospital Shillong. Chairman, Reverend J.T. Khadirsa, along Chairman Organizing Secretary Committee, J.L. Maulong, ex-monitor KJP Synod Semgi, Reverend Titi Dingdo, Reverend J.R. Thaba, Secretary Central Organizing Committee, Reverend Yarab Sabun, Marbanyang and Group, Masa I Special Number, Reverend I.W. Nongsi, Moderator KJP Synod Semgi, Ki Pastor Jongka KJP Synod Semgi, Kumjuk Ki Officers Jongka Sorkar, Government of Meghalaya, Wadon Hapa West Khasi Hills, Teman San S. Doling, Lemro Imes I. Sinsiang, Kumjo Kajing Sang Samla Balang Presterian Mausiang, A. Yakwaya, Chief Guest Badan Buram Jongi, Sri Macmillan Bersat, MLA Noston Assembly Constituency, Kumjo teman besan K. Nongsi, Reverend N.K. Nonglang, ex-monitor KJP Synod Semgi, Kumjo teman besan J.L. Sangriang, Secretary Organizing Committee Nongstoin Zun, hoi bat kiwe ru, ki pastor, ki teman besan, ki dikot, Jongka Charity Football Match, Jongka Nongstoin Soon, ya kabal on sa penlong ya kanaka football match, Kumjuro ya EDC, Badon Buram, Lemru SP, Badon Lang Hagpor, Kumjuro ki kun samla ki hep kibarit, ki long kami kilong kapa ki badon nagpor ngawanra ka jingay kublay na ka Dr. H. Gordon Robert Hostal kumjo nga sngaw ban ay kublay kerpangro ya ki Central Organizing Committee na du Chairman Reverend H.L. Nongkenri lem roi Reverend J.R. Thaba Secretary Central Organizing Committee hoj iba wanshan Karkrang, belong officers jangka State Pollution Control Board, bal ajingmut ya ngi kostal lemro ya ka jingslok ki pastor balese bakan bha ya kaban organize kino ki jingele kai ki ban wanra ya ka khubor ba ka hostel Dr. H. Gordon Robert Hostel kan rakhe ya kajing dap chispa snem tingis ngau ba lengba kajing penkhi mesim ka jongki ngiyo le se kane ka football match ka baningkong ha kane ka por tikum tang dap da kajing sngu bang ngayo ru ban syakhot syakane ka football match ka sedang ne po nostoin mentakasngi lengba i Secretary jongka Central Organizing Committee kumju ni Chairman Central Organizing Committee bat kumju ya
ki organizing chairman jongka Nongstoin zone kumju sekretari jongka organizing committee jongka Nongstoin ban penyo ingi kene kamenta kum ko hostel baniran kat bat pi hoi administrative officer principal college of nursing kumju nursing student kim chamla la abandon namar kidan ki program ya kaba ngimla ya kaban ya don sene kumta nalawan tang marwe ti kumta pinom sngau ya ke jengbom la ka jongi napo hostel banedon baro ki officers ki ba ya don hang po kumjo kumpla pun sngau da secretary central organizing committee ba ka hostel ka jongi klayai lengba ki chis pa snem ha ka jing shakri ya ka ba ka jingleng ko ya ka jingdap chis pa snem kadai haka arpusan tarik benai mars hajar fuar hendrai namar ki dau ki ba lakiar ya ka bangil thmu ya ka ban pelong i kane ka opening ceremony ha kane ka sengi hendrai kumbalaong bom dau bom lakiar nak jibom tikna ya kane ka jing wan lap jo kane ka khlam pandemic jong covid tingil wa ba kane ka program kan postpone bat ngila postpone bat ngila ra no hado ka saut tarik ubnai November hajar fuar namar ngi khmeleti baki nongmi khamat nang tipo balang kemi nari wheels kwa bakinia don rengkat ki balong ki nong kersan ya ka hostel wat hado kini sengi ki bamenta ti kwa begitu ki representative nang tipo PCW President Church of Wales bakinia don benta ha kaneka jing celebrate jongi ya ka sentri jongka hostel te kumta kumbalaong ba ka hostel om tang makan rakhe ya ka ne ka sentri hnre ka don ka jing thmu ya ka ban pen kentiu har kom sumar ha ka ban ai ka jing shakri ki pai ba khamta ma ki ba pang ba stom ba kinyo ya ka jing sumar ka ba khamha kumta dak we ka jing mut ka board rengkat ka jing menjor jong ka KJP assembly ka bala sya ya ka ban tei thama ya ka we pat ka hostel ka bangin khot ka hospital annex ha ka ba hangne ondon no ka OPD complex kumju kindon ki we ki jaj jaka sumar ki laboratory lenta kindon ru ka radiology department bat kan donro ki jingthia kum ki private ward ha kaba ngin snaro ya ki kamera jong ki pastor ki jongi ke ai ka jing syakri ya ki balang ha keleng saudong ha kane ka hostel lemro ngin sadonro ya ka seminar hall ya kaba ngin la ya kaban pelong ki jingyalang ngila ban pelong ya ki seminar namar ha ka juk menta klem ki seminar ngin omla ban update ngin omla ban ya ke jing tip ya ka bangin ai ki jing sumar kumta ka don kam ya ka ne ka hol ro kumju te ka ne ka jing lot jong ka ne ka jing sina kanlong kumba sau 0.6 crore ya ka ba ngila ai ki estimate nrei imat kan sa don ka jing kiu namar lawan pej kemuda bat kemuda ka ong kam ibiang ha kam tam ha ka ba ngin sina ha ka ne ka dur ngi happen kampen he ki jaka lentiya namar kamtam emergency hakaba ka fire service kali kila ban rung bat me karba ki don kam ban kan om thut kumta ngila haban ribais biang ka plan bat lese kala ban kiu bat hakajaka mensuang ong bakan don lese ka saumala G+3 nrei menta kala ban poi kumban nreu mala G+5 kumta kala ban kiu hakane ka dur ya kaba ngin sa lej banra siapo kemuda bat ngin sa ndalayo ika jing menjur na kemuda ngin sala ban sedang ya ka jing trei bat ka jaka ka bangin trei mente ya kana ka house ka hostel annex kalong hasenda hi jong ka hostel hakaba ngila ban penun kam ya ka to hostel ka barim ro bat ya kana ka bathmai da ka bangin join da ka kenja ram kaba
long ka jingking kaban connect ya bro arteli bakan om sabe kumta ngakwa banya turu ba ka hostel ka jongi lengba ka jing trace tom jong ki doktor ki nurse but da ka jing no senyang jong ki parabangai ba na ki balang ba per na do ki balang ki district ki prestri ki sinot but ki jing sang tanat rekam jong ka KGB assembly ngilala ban siu dep no yaki ram yaki ba ngilasya baro sikata tikumta kalong ke jing sngongo yublei ba ngilala ban pendep pen khoi yaki ni ki ram yaki ba pi baro lese piatip ba hostel kalong hostel jongi kalong ka badap ram tikumta ngila aru ban ribais yaki pe jong ki paron trai ki jongi nadu ki doktor ki nos bat ki staff baro lai stang yak area yaki staff henrei ki doktor ngila dep ban clear henrei stang yaki staff kumta ka hostel ka jongi ka long ka ba da ka jingkersan ka jongpi lang baro kala lang ya chaprang ngidon ki jaka sumar nadu ki jaj jing sumar wa pher nadu medicine ki surgery ngidon ru ki sumar namta ki khunlung ki barangkha hakaba don kam yak jing puj ya ka ba ngila ban le hante hostel ngidon ka ICU bat ngidon ru ka dialysis unit hakaba ki breu ka don ki jing stom ki khlai ki ba omla ban le transplant ngila yo ka jing yarap lengba ka ne ka dialysis unit jaga hostel hakaba ngidon tang riu jing thia hre ngin sabu penhe shu ha ka ne ka hostel annex ka wangin sasina namar ki bon ki nong pang yak bang ngimla yak ban a ki jing sakri yakine ke badon jing pang yak ki khlai ki baran kam yak ka dialysis kumta ngisu ai da ka shift system kumta ngile art shift lai shift chisngi bakin yo yak ban sumar ya baro hre lakataru omla ban penbiang kumta ngi haban rifar no chiki wei ki jaka namar omyo slots omyo timing shu ban perung ha ka sngi kaba ide banyo ngidon ro ka jing sumar namta ka child development unit kane kalong namta ki khunlung ki ba anna ki ba duna ka bor perkhat ngidon ki specialist lamba ki pediatrics ki doctor bari pe ki khunlung bat hangne ki ai ki jing hikai ban develop ya ka jing mod jing perkhat ka jong ki lamba ki tiar kitar ki ba ngiyo yak ban penbiang bat yakine la sedang nadu snem jong uneu snem nadu basdang jong uneu snem bat ngidon ru ki kaniku kabalong namta ka jing sumari tu khulung ki ba kha bat badon jing stom hapo arpu prosngi bat yakine ru ngiladon ki jaitiar ba per ban ai ki jing saaj ban pan ai ki jing sumar ki jaj pagi jaj wat iki to ki badon kam ki jing pen hiar bat pereng sem ro ira don ki tiar ki ba ong ki ventilator ki thap de ki tiar ban pereng sem yu khunlung i badon apreng ka jing stom bat ngi don ro ka human milbang le se ka long ka baning kong ha ka state ka jongi bandon ya ka ne ka human milbang bat ka long ka balai ha po north east ba ki bon yong ki long kami ki batam la ne ki bom don kam ban aibon ki khunlung jong ki kila ban donate hakan ka human melbang ya ka bangila ban ahas ki we pat ki longkemi ki ba omla ban aibon dalade bat lese ye ki khunlung ki ba ki kemi pa jong ki kila khlat no hakapor bakha ni ai da ka ka dot ka bangiyo na ki we pat ki longkemi ya ka ba ngila penbiang itiar kitar ban tes ban pelong ka ba khoj bat ka ba bet ya kaban ai ya ki khulung te preng ki jing sumar ba per ki nong pang jong ki don hang te ki bawan ki baduk ki bakerdu ki balese ki ba shemlinot ya kaban seo ya ki bil ki jong ki kumtong i don khndiat khan soj ka jing yarap nam ta jong ki ka bangi ong ka por pisen phon bat ya kane ka phon ngiyo lengba ka jing no ka jing wan ai donation jong ki parabangai ki jongi hamtam nagi jing sang kan thei ngi supya ya ka ne ka phone bagi ai sya ka ne ka por pisen phone bat ngi yarap khndiat kan soj kat ba
ngi sola bat kat ba ki syam jing yak ban pendap kum tang yarap bat ka long sya ka jing kerku man ngim puak bagi dompang ki bagi doktor ki la yo ban penmi na hostal bakin shui up ban clear is ikabil namar lese kan don ka jinglut ha bai bam bai di ka jing du nong ha bai sngi kumta ngi persyang ban yarap na kane ka por Vision Pon bat ya ka baduna khaniat ki soj kila banon siu hadin habut nrei la taka dap kane ka por Vision Pon ngi aino ya ka ban sa ya ka bom kimla ban siu ngi ailot na kane ka por Vision Pon kumta ka long ka jing yarap namta ki baduk ki bakerdu ru ki bawan ban sumar hangte ti kumju ru ngilat yo na ka sarkar ya ka oxygen generator plant ya ka bangil yo ya ka bang sedang bat ban pli ya ka hak arfui terek jong ne mumnai jun ar hajar arfuar kalalong ke jing kerku hak ba haki por ko bit ngi hap thet ki oxygen silinder bat ki oxygen teng-teng ngi hap yakni kador oxygen silinder manusia ukobit kalong kat khandai hajar hak por ko bit ngi hap thet hadu arf khandai lai phau hajar tam kumta ka jing yo ikane oxygen plant kalalong sya ka jing kerku ngila ban yo hi ya oxygen lengba kane ka machine kumta ngiyo ru ya kaban penthmai kamrathya jong kinong pang kum ka children's ward ngiyo iban penthmai ka armala ward ngil yo ru ban penthmai ya ka maternity ward ka jaka sumari ki bab kha bat kumju ya ki medical ward nadu ke female ki kamrathya jong kentei bat kumju ki kamrathya jong kisenrang hoi ngilayo ruban penbha ya ka kamrapuj wala ka taru ka kamrapuj ka tanglong ka bakhapnya tengtengi hap up bangimyo ya ka kamra ban puj ya ki doktor laki la kloy ki la hinrai ki hap up namar kimyo ya ka table wan puj kumta ya ka operation theater complex ru ngimut ban ra lang no siakane ka hospital annex ya ka ba ka hospital lang ba kane ka century celebration ka don ya ka ban penulong ya ka ban sina bat pante ya ka tingyo sibun kijing kersan hoi ngide man sngungu ba kom ka hospital ngiyo kijing kersan henrei ka long ka ba ban pentelun ya ki kam ki bobon lumda ngidon ya kata kijing kersan ka ba shirham lengba ki balang ki reusimet hoj kumju kumlaong na ki ratrekam na ki district presbytery synod bat assembly hi tingi sngaw ban penpa ko jing sngaw hangne ya ka PCW Wales ya ka bala no senyang hakanik snem bala dep namta bante ya ka extend ya ka building jong ka nursing school ya ka banyo ban pelong no ka nursing college bat kan college kan sedang ban plino mentau snem ar hajar ar bat mentang la khot i application bat kino ki badon jing temu ban wan pule kane ka college of nursing kila ban le kumta mat kapor kadang don mangi up hadu bang kilayo ru kine ki central school ya ka ba kim chempalami ki resource class 12 jongki bat ki ba pas mat ki babet banon pule kilong ki class 12 science omchu ya ki class 12 arts te kumta namar ka government hi katkum ka jing betha ka ong bagi de banlong ka single entry kalong tang ka BSc nursing henre namar ba ka jing wan teleb jong ka jing khlam ko bit kala nang sha biang ban extend ya kan ka GNM course kemot ke nursing school tikumta ngi nadu untau snem ngi nom khot shu yaki nursing school ni khna kan pule ke GNM hendai ngin khot no tang yaki BSc nursing namar ngimla banron baru atli katkum ki guidance jongka Indian Nursing Council tikumta ke jingker pat kalong bakito badon jing temu badon jing mut kila banwan apply ya kane ka course jongka BSc nursing ting sngaw ban ai khublei ru
ban lengba ke jing tristom jong ki doktor ki nurse ki staff ka government jong i state government kala itu ya ki jing trikam jong ka hostel jong i badang hakan ke sitarik ubnai Julai ar hajar ar ka balong ka doktor sede ka government kala ai felicitation ya ki arut ki doktor ki jongi kata ilong doktor Kenneth RL nong pure i balong i pediatrics surgeon bat kemud ude u surgeon bapo i khunlong ki badang red wat i khunlong ki badang kha ki badon ya ki jing sitom kumjo ru i doktor Meban e kharkongor i balong i medical specialist te kumta kini kilong khendiat ki jing pentep Jepang ka jing ya ba ki jing tre jong ka hostel ka jongi te sesin pat ngai khuble ya ka organizing committee jong ka nongstoin sun ka bala pelong ya kene ka jing yelekai ha kene ka por bat kumjuru nga ai khuble yakini player baro arliang ki pastor kumjo ki government officer ba kin lebha ya ka jing yelekai bat ngadak kwaru lada long ka bala baro bakin baro aliang kin long pinong job nre hakijing ele omdon babaro kin long ke job nre to ka we kan job bat ngin ya kemenlang khublai sibun ublai kurku amen to khublai sibun Dr. Nongrum ya tu kijingkan pensyai nak liang jong phi kum u kli jong hospital ti hakani ka po mentang kerpat yaki players berat lagi tim kin sebaban yang lain no jika ban nak liang jong u chief guest murtor jong ka sinon SP jong ka west khazil bat kum juro ki dekhot jong ka central organizing committee bat kum juro ki dekhot jong ka organizing committee jong nong stein sun kin yo ikaban ai ti jong hublei soban stang jong kan jing kai ti akan ikapua mentai kaba i chief guest budan burom jongi Sri Embersan ila boy akan ikapua mentah oi ila pediang i nadu meni ti sar da kacing kemen akan ikapua ke mentah ngi pediang i pi da kaba sngu ya kacing pelaj por kajong pi badon kat lem ngi akan ikapua pementah ublei unang kurfu na ka banta jong pi ti akan ikapua mentah ngin yo eka presentation of bookie nak bentau chief guest jongi mat kerpat yaki badai ban sim ni benta yaka bakin sim hakani kapor. Hello. Players from both team kindly lines up. Shall we all give a big applause for the chief guest? Tengah kerpat ik player nak bentar ki team beratali kan yang bet pedeng madan nak bentar chief guest moderator SP jungi kita orang ni bagi nak ki jong ke jong kublai nak bentar jong pi please kini kelong ke list jong ki players music. Hello. Cek. Ki pajba baro ki bawan ya kabanwan saki kene jingile kai charity football match hagane segi ke pementa, ni periang segi ubah seisen pan, ya pi segar gelumpung jongi. Bad haganiga por, ngin sayo ya kaban periang no ya kini ki artli ki kenhun. Kata, ke kenhun jong ki pastor, jong ka KJP Senat Sepngi nong ston zone, ki bani airing Persia, ya ke kenhun
jong ki government officer hapo ka jingyalam jong in charge deputy commissioner Shri PD Sangma. Bat kini ki artul ki kan hon ken rung mentai siapa ka field of play harengkat ka tuning ya ka team jong ka senat lengba ka track jong ka lama gospel. Play. Toh gani gapor ngin yo eka group foto kaba lengkot hapadang ki teams rengkat bat ki officials rengkat bat ki invitees harengkat ke jeng don jong chief guest. Tolo kerpat ya ki pastor bakin shime ke benta ka bahakmat bat ki government officers ken shuyang hadian.
Pajba baro tongin ai ka jing thap kti na ka banta ki artli ki kan hon bat kham tam na ka banta u chief gas ubalayo ban ai ka kti jong ka jing kerkhu kerdo ya baro artli ki kan hon bat kumni ngin sayo ya ka ban sedang no ya ka jing lek kai hai ka ni ka janmit ka tim ka brana ka jersey color red white and red kadai ka kan hon jong ki pastor jong ka KJP Sinot Sepngi nong Stone Zone bat ka tim ka brana ka jersey blue and navy blue kadai ka kan hon jong ki government officer jong ka West Khasi Hills District. Key match officials hagade ke jingile kai charity football match kilong kumni referee Shri P Marwen other match officials kedai Imis Wanda Karbani but Imis People Wanyang fourth referee Shri OL Dingdo. Key event manager jong kane ka charity match idei Master B Marngar but Master K Shirkon kum ka jingtep way na pedang kini ki event manager jongi ulong ru u referee jong ka All India Football Federation. Hagani kapor ngan pensgau ya ka squad jong ki artli ki kenhun bat ban sedang naga kenhun jong ki pastor lene ki pastor 11 Reverend BK Shangpliang jersey number 21 Pro Pastor S Rentong jersey number 16 Reverend SI Marbinyang jersey number 13 Reverend KS Lauriniang jersey number 8 Reverend DR Marngar, jersey number 6. Reverend TC Marwen, jersey number 2. Reverend YM Lungdo, jersey number 20. Reverend SB Lungdo, jersey number 9. Pro Pastor B Marngar, jersey number 17. Reverend SP Marthong, jersey number 4. Reverend Titi Dingdo ubalong Kapten Jong ka kanhon ki pastor jersey number 10 ka team line up kalong 523 ka kanhon jong ki government officers jong ka West Khasi Hills District ki bedona ka jersey color blue and deep blue kilong kidi O Masar jersey number 1 Eric Dekhar jersey number 13 B. Kharjana, jersey number 22, Dr. S. Paryong, jersey number 6, B. Ranja, jersey number 19, Dr. Liverson, jersey number 11, Dr. M.L. Marshilong, jersey number 12, Reuben Nongrum, jersey number 15, Dr. W. Sutnga, jersey number 7, Sis Imli, jersey number 24, Bat Shri PD Sangma, ubalang Deputy Commissioner, ubalang ru Kapten Jongga Kanhun, upong yaga jersey number 10. Bat ka team line up Jongga Kanhun Jongki Officer kalong 4, 1, 2, 3. Pajba baro saisisen pan ngi pediang sgau hayapi segede lumpung kajongi kum kajing tip kabakum kani ka lumpung kan lech saki santli ki wei patru ki zon jong ki bahap hapo kasinan hadin nang ni kan lech ka zon hamau keruan namau keruat syamairang namairang sya sora na sora syaribhoy
bat ngin penkut ya ka hak arpo arterik Oktober hapo hangte hasilong hagani kapor ni IT kapor ka basa jong ka jingyelek kai hakimach officials kublai shibun. Halo. Kani kalong ka jengker pat kat bagamach kadang ya chefrang. Kitai ki bayang hai ka jengkieng ke sobha ya ka ban pelat ya ka galinti kanang ba ki pat ba kan yo wan lang hang ni amadan. Sa sisien ka kerpat ik ki pat ba ki bayang ha jengkieng sobha rung lang hang ni amadan banai lat ya ki wai pa ki pat ba kan yo ya ka ban ya pet lang ya ka ni ka jengila kai ka ba itanat aga ni ka jan mian. Kublai shiboni pi. Halo. Kat ba kani ka match kadang ya chaprang kani ka jingila kai kani ka long ka jeng pen kan mau. Saudong jong kani ka madan kidon ki donation box. Kino ki bakwa ya ka ban no snobha banai snobha cha kani ka hospital pilaban ay ya ki jengai snobha ha ki tu ki donation box ki ba mangi kum ka organizing committee ngilapen kre. Ka basang jong ka jingila kai ka team jong ke officer kalayo bantat ya ka gol ka baningkong bat balatap ya ka dai Dr. W Sutunga. Halo. Kino ki bakwa ban yaram na ka hospital na galyang jong ka organizing committee ngilapan pre yakitones ka. Kino ki bakwa ban yaram hilak ban yo yakini ka donors ka. Hakini ka podium hangi alo na itaman besan kinong siya.
Hello. Kaladon ka jing bujili player nagi officer 11. Haga jaka jong Sir PD Sangma. Kami bujili no by Sir Wan Shan Katran. Hello. Kaladon ka jing bujili player lagi Pastor 11. Haga jaga jong Reverend Vicky Shampliang lami bujili da Reverend T.L. Mauli.
Ladang ke jing bujili player lagi Pastor 11. Kejaka jong Reverend KS Launya. Lagi no kay Reverend SB Mangya. The officer 11, Dilayo Pangkat yang Susigol, Kadung Mentang Agni Kalaskan, Dilatam, Laibul Lemon. The Ladon Kajin Bujili player by the officer 11.
Harga Jaka Jong Ba Bantai Ajana Lami Bijlino dan Bas Hem Nong Sil Yofong Ya Dijesi Nomor Action. Halo, kini kalau kita jumpa, nak kita berjingga sama manusia, kesusahan dan lupa no ada stage yang berarti soal yang berjingga kebetulan kebetulan. Jingga sama manusia, kesusahan dan ada stage kebetulan soal yang berjingga kebetulan kebetulan.
Kalau don ke jeng bujli player mereka yang jadi peston. Mereka jaga jeng Reverend Kitty jeng dok captain. Mereka jaga jeng Reverend Kitty jeng dok. Ini bujli nak by Reverend D. Marwin. Reverend D. Marwin. Reverend D. Marwin mereka jaga jeng Reverend Kitty jeng dok. Kini kalau ke jengker pan. Kini ke kali ML05H 6405 in Liu Sao Natsan. Sumhaban penteriak kemploy ke kali jengki kalau apen kot ke gaya kenyang kalau apen wit nak kebentak ke jengdam kam dengan boleh semua. Kini galong ke jengpen baik. Agak jakal jeng Reverend Kitty jeng dok lami bujli nok dari Reverend D. Marwin refong ya ke jersey number 50. Mister. Harga berikut ke kelas stamp ke tim jang ki officer 11 kalau tam lai gol lenon. Harga ni kapon ke pemerintah yang ya ke jengkren lani ke greeting nai Reverend IW Nong Sing ibalong moderator jang ke PGP senat sabni pastor sembahanan ya ke greeting ke tangti.
u compare ubala pensawa hakani ka por ya ka jinjat renti jong kani ka program ki chairman jong kani ka organizing committee nong ston sun bat baro kito ki nong yesimenta kito ki dibayadon benta hakani ka organizing committee nong ston sun lingba ki prateli ki presbytery bat kumjuru nak benta baro kini kibadon hapo kadas jonga nadu ukongsan jong kani kapor baklem da jer kerteng yanu bat kumjuru ngasngau ya kaban penpau ya ka kriting lani kajing wanra kajing ai kublei ya baro nak benta jong pi kibadon hakani kadas bat kumjuru ya pi kibadon hakani ka saudong jong kani ka madan kibala penpu penping ya kani ka jing ya simenta lingba kani ka jing ya lekai charitable football friendly match happening jong kini ki officer sarkar jong ka West Khasi Hill district persya ya ka tim jong ki pastor jong kini ki prateli ki presbytery ki bangla jet naki ti kumta ngawan ra ya kani kajing ai kublei naka sinot barok kowe nak benta jong pi hakani ka por bat kerpangru ngasngau ya kabanwan ra kajing ai kublei nak benta kitu barok kinong yesim benta hakani ka match kabala penlong ya hakani ka sngi kumjuru ngasngau bangan siemru ya ini kabu ban penpau kajing sengongu kaba kerpang ya i Dr. Arnong Rum jongi ubalong medical superintendent menta jongka Dr. Ed Gordon Robert Hospital ibala pelaj knang ya kapor bandon hakani gasngi ban ai ya ki kat to kat ni ki jing pensyai HKBD bat ka jing syakri jong kani ka Dr. Ed Gordon Robert Hospital. Tinak benta jong pi doktor ngisngau baha ka bakom kani ngidapan pau ka jing sngongu namar baha ka por baka hospital jongi ka don hapdeng kata kabangila ban ong hapdeng ka jing kaba ngim sumpoi perkat bagi kita ka jing ka jing yat linti jong ka jing syakri jong ka nak benta ka kot ka kya henrei hapdeng kata kajing ke baka hospital kelamat day Dr. Arnong Rum hadin by ila songtai nakakam kum ujon director naka civil hospital lani jong ka government jong ka sarkar ka jongi ngisngau kemen sibun ban nakaliang jong i klam da ken ila wan ban volunteer met batman sim ya kata ka jing syakri ka jong i banwan ai hakani kerubat hospital jongi kublai sibun doktor na kebenta kitu ki kentin ki bapila pasyat ya ki jing tip ya ki jing don kam bat ya ki jing ya saprang jong kani ka hospital menta kumjuru ngawan ra ka jing ai kublai kerpang ru ya kini ki arteli ki tim ki balajit nak ya ki rangken sai ki nong yelekai ki baken sai ki bangi tip kini ki day ki officer na kaliang sarkar ke ba hapdeng ke jing bun kam jongki Henry ki pen ya kata ka sabba kom kani kasngi ya kata ka benta ka physical activities ke ba kilawan ban ya sementa di kapor ringkat ru ki pastor jongi ki nakini ki prateli ki presbytery ki balem mi hakani ka madan ban penpau ya ki sab ber kita len ki jongki bat yo isisha kaniru kalong ka way ni kisngi jong ka physical activities jong pi papila penpau ha kani kasngi tina pedeng jong kini ngiyo isisha ba baro arteli ki tim ya kata ka sporting spirit jong pi tenre namar ba pedeng ki jing pun kam imat tang kendiat ke bangi dang la ban yo ka skill jong ki ba ki dang la ban yalek kai le se la ban don na pedeng jong ki ban sajit hang ni hang tai syakitim ki ba pila ban yang mikmat te kublai subun na ke benta ka sinot ya pi ki no yalek kai
lum dadai ma pi don hakan ikapor baro uneu pat ba bengedon ke saudong kalong ke jing leno yangi bangin don ikapor ti sachusen na kasinot ngawan ra ke jing ai kublei kerku kerdo ya pilang baro bak ai bakani ke jing simbenta hakan ikasngi kan long ru sisa ka kubor na kebenta bangin nang yai Kersan ya ka jing sakri jong kani ka doktor Edskordon Rebat Hospital komba kalarake ya ka jing dap cispat snem menta kani ka snem ublei unkurku yapi baro kublei sibun Kublai Shibun Pastor, na kabanta ki kentian kirku kerdo jong pe, na kabanta kini ke program, but na kabanta kini ke artli ki team, ki balaya aireng ha kini kesengi. Kabalang ke jingeseng samla balang Presbyterian Mausiang, sengoba wana ya ke jingruai ke bakar pang jong pe. Check, check, hello, check. Check, check, hello, check. Check. To kublai sibun ka jing samla jeng bala mo siang ka bal ai jeng ni ka jing rai ka kerpang
panduai atrai kan mau pilakari ti hakani ka puan mentangin yo ka cingkren nau chief guest badon burom jongi Sri Macmillan Bersat bolong MLA jong kanang ston constituency di hakani ka puan ka chief guest di kapan ai ka cingkren. Pastor papanyai ya ka jing yalang baru kampia papanyai nang tairu ngas ngoban ai hakaban kong ning sap ngamla klem da pen pau ka jing sungu yo blai trai kerat nang bunang tau baladon rekat yang i habau kilang ngas ngoban ai ku blai ru ya ka jing seng ya selok jugi pastor jong ka KGP sinot sep ngi ka jongi ki bala penlong ya ka ni ka charity march nakam taban pin mi fon nakam ta ka road hospital ngas ngoban ai ku blai ki pastor ki officers ya ki temen besan ki ruang ba ngidon lang ni usim jogi manong stoin badai temen besan ngidon u deputy sim jogi manong stoin badai u temen besan ngidon sodai snong jog snong ni nong stoin ki ruang ba bad ki pai ba ki besong saudong ya kene kamadan kane ki jik penlong ini ki jing jelek kai meta ka singia pedeng ki officers bad ki pastor kadon kadau ba kadau kolong ba ka wei ni ki hospital ki badon pok jela ka jungi kabang itep ka H Robert Hospital hangte hajaya hosulong kaladap sispa asnam menta nadu pala seng ya ka asnam kana ispa afuar tenagaliang jongka balang posterian ka baseng ya katai ka hospital kadon ka jing temu ba kadon ka jing persang ban nang penbaha bat nang penkiu ya katai hospital katkum ka jing ya jongka pa tenagaliang ka jonga ka singopat ai kublai kirpang ya kinok penia kibede ki pastor ki temen besan barkit khot jing balang posterian ki bedon sisa kata ke jing mut ban pen i hakmat ka pertai bat ban ai ke jing sakri upai ba lada dei ka kot ke khia lani ha ke jing long ba kenjaman sim ha ke jing imbriu jungi ka bedon kam e ka dei ka kot ke khia ka tin ko ong ba ngim don kam ye ka spa lada ngim yo ai ka kot ke khia ki ong ba hell is well ka jing kot jing khia ka dei ka spa kabat kaba aga dei kapule kaputi education bat kapasau ka jing sai ka light kini ki light li kimat kiba ka soka ka jungi meta ka pai sekmat kini ki light li kimat ki long sisa ka jing mentoi nak ta ki pai ba jo ka jela ka jungi nak ta ki pai ba jo ki district ba pa te na ka liang ka jonga ngas nga ban pa ban ai ki jing khublai ru ya mo dar to jong ka KGP sinot sep ngi be don kat ban ngi i pastor IW nong si ya ki wepat ki pastor ki bedegi nokit kam jong ka KGP sinot ka jongi tena kaliang ki jonga ngam don sibun ban kren tang ka wei ngakwa ban kentui ki pai ba bangin ya nok keluj nam ta ka te dau ba ban penbit penbiang ban penbahai ke hospital ban kaliang ka jonga ngan kloi ban ya donation ban nganum ko ban penmenahang ni kat nungan ai donation ngan ya kendui ki nong elam ban ngan saai nama ngatip bagi company yai joga bala posterian kiwe ki belang kalong kumjo bagalong accountable ngitip pa wat usi jar tengkala ka keton kadon ka kti jong treasurer gidang ya kelia ka flow jong ka senat gidang kelia ka flow jong posteri gidang kelia ka flow jong distriko bahasa ai ka to pisah ka balai pi bat ka kti ka jong pi tenak kata kadau ngam don kam yang ngaban penang ni tangba ngakular kat kabala kumu we ni kinong song snong jong ka distrik ka jongi kumu we ni kinong song snong jong ka jela ka jongi ban ya don matalang bar kini te tangi ta kentin singopan ai ku belai kapang ya ka ji seng ya selop ji pastor jong ka KGP sinot semngi ki pastor ki teman besan bar ki khot jong balang posterian bar ki we pat ku ki riu pai ba ki bedai ni ki we pat ki kenhun ki bedon sisa kam sim ban ya nok senyang nama ka hospital hang te sulong kam semut tang ya ki kenhun balang posterian kamut ya pakai kunong song snong jong ka jela me gila ka jungi te tang ni kentin ku belai sibun u belai try kana dong bunong taun don nakat ha ke jing temu jungi ha baru kilang ku belai sia jangu Kublai Shibon sir, nagamanta ki kentin aimen sim jongpi, ya ki nong penyan bat kumjuro, kajeng donmen sim jongpi, nagamanta kini ke jaga sumar kapapau nam hai ke jala jongi, ke Dr. H. Gordon Robert Hospital,
Ipediang ni kebes ngomo ia kini kejengai to play unang kerkhui phi. Yang sesang no ia ka second half kebentar kebaal jo kejele kai football tungi kini kalong kejeng kerpat. Kini kibes syong kesobha ban nomrung ngapo madan nalor kitu kejan kibangila aker. Kata kebenengkong kabaal ngobha wa nom syong halor kitu kejan yo kiprana. Kini kalong kejeng kerpat nagaliang jungi kum ka organizing committee. Kublai shibon. Check. Ki pajba baro saisen pan. Kumni ngin sayok ban peteng pan. Ya ke kelamit jong ka jingilek kai. Ya ke bangi khat ya ke ni ka jingilek kai. Ka ba shisngi lane ka one day charity match. Ya ke ba kum ka organizing committee. Jong ka jingeseng yes lok ki pastor. Ka yo ya ke ban penlong hapo ki nriu teliki zon. Jong ka KJP senat sapngi. Bat kumban syupen kan mau. Bakat haduk ka bakut no jong ka kelas step. Kakanhun jong ki officer kalau yo ban lam kman dalai teli ki kol lembaga kelas step ngin ye pen bat ngin sakisa kani ka ba kelamet manubala ya kaban te ya lakam kad hadu ban khur ya gajing job ha kani gajing lekai. Hello. Nagabanta kitu ki batang Shuan. Kini kalong kajeng pentim. Kum kadak bagila Baniram ya kini ke hospital. Nagaliang jungi ke organizing committee. Ngilabo saudong kini ke madan ya ki donation box. Kinu ki bas ngodon mesim Baniram ya kini ke hospital. Kin snobha ban no snobha ban ai snobha lengba kitu ki donation ki bangila penkle. Ngiklam sim kanu bayrung na kabanta kani ka jingile kai ne ngi shukmi lenti ba ka jingno kalu jingpi kalong ka jingker khu ka bakrau ya kani ka hospital ka jongi kidonro ki donors ka hangni apo podium lani manu bakwa Baniram nilapan kre nagaliang ka organizing committee kinu bakwa ya kini donors kat ke sobha ya kaban ya kendo ya kinong panya lani ban sim ha kini pol ya kaba di volunteers ni lapan kre ya kaban sam ki balong ka jingirap at ka jingkir ku na kabenta katay ka hospital publish ko.
Kaladon kajing penkala player. Nagalian ti officer 11. Nakataka dan Dr. Yo. Nakataka dan Dr. L. Yo Piao. Nami dari Raymond Guardian. Hagat kalamian ka kenhon ka pastor kalayo open pine sigol hado amata ka tingela kai kalong ba ka team ka officer kalala lai la kawin yang kedua nagalian di pastor lehat dari Reverend Itial Machlong. Nagalian jong ke pastor 11 kaladon ke jeng bujili player ha ke jaka ke jong pastor D Marweng lami dari pastor S Marweng.
Kaladan kajing bujiri player biang, nakaliang di Pastor 11. Harga cakal jong Reverend S.I. Marbanyan, Nami no Reverend R.S. Dingo.
kan nadon ka jing bujili player pia nagaliang jong ki pastor 11 hakachaka ke jong Reverend SP Markham nami bujili no da Reverend Marvelous Linda Maula. Agak berikut jong ke Kelamir, ke Kenhuon jong ki officer jong ke West Kasil District, kila pendiam no ke Kenhuon jong ki Pastor 11 jong ke Nongstein Zone, the Lai Gol, Lashigol. Kublai Shigol pi pagba baro, kini ke jingin ekai ke lakut, sobha up na gementa ke prize distribution ceremony. Cek. Ki pajba baro dakum tu ngila poino sekabakut jong ka jingile kai ha gane ga janmit. Bat lengba ki arsin ki kela jong ka jingile kai.
Day ka kanhun jong ki government officer ki belayo yu nam tam bat ru ban Korea ka jingjom lengba ki lai teli ki kol ya ki ba ki layo ya ka ban them ha ka kelas sep bat habawan phairu seka kelamen yi ina kalian ka kanhun jong ki pastor ki lai khun ting bat ki layo ya ka ban pli ya ka account ha ka mi jong ka scoreboard bat ban yo them shikol te lengba kani ka jingile kai hai kani ka janmet yo i shisha ya ka jingkershan barat ba jong phiki pa ru it football ki balawan ban sakhi bat ban ai men sim yang i hai kani ka janmet bat mentang ila poi sa ka post match presentation bat kerpat igi players bakin yang hang tu hajan kani ka backdrop na ka benta ka post match presentation agak kerpat ya ki players baro nadu ki starting 11 bat kum juru ke squad hibro kawai bakin long ki balapan kre naga benta ka post match presentation. Hello. Ngakir pat iki players kun sobha banwan no hang ni kman. Kun thop ru yaki official kanang bangen yo ban sedang no yakni ka post match presentation hagni ka par. Kat bagi player kedang iwan mla klam dapen pau ka jing sngongo bat ka jing ai ku play ya baro kiba lano senyang bat kiba don kti bat ngi ka organizing committee jong kanong stone zones ban penlong ya gane ka charity friendly football match ka ba job ha gane ka janmen ngi pen pau ka jing sngongo bat ka jing ai ku play ya baro kitu ke ba lai ka ketiga diang ka ketiga man ban ka shaningi ha ka bangi penlong ya gane ka program ha gane ka por ngakir party ke player ke sobhai ke ban yang hing ni shubu tang khmat nang tai shubu tak ketuai tang khmat nak lagi nak ngakir pat agni gapor yaki shakhat snobha igas kibadan guram jongi yai Sir Macmillan Bersan bat ngakir pat yau chairman jongka organizing committee bat Scott yau guest jongi hangni hai ke podium ka bang lapan kre na ka mata gani ka post match presentation ngakir pat yai Dr. Arnong Rom moderator jongka Senat jongi Secretary jong ke Central Organizing Committee ngop hawat wan lang shini shipo ngakir pat ro akani kapor yai Sir HG Lingdo belong SP jong ko Kasil District jongi supaya kaban don lang hagani ka post match presentation sir Tanga ai ngai ya kani ka por ka basa na ka mata kani ka post match presentation jongi hai secretary jongka organizing committee jongka Nongstoin zone jongi teman besan ji sangyang subhan ki pajba baro season pan Yemla ban klem da ai kublai ye pi baro Bapilawan unconditionally leni klem da bu kandon Nrei pilawan ban sakhi ya kani ka jingile kai kabakum ka organizing committee jong ka jinge sengi slok ki pastor kalayo ia ka ban perkhan da kabakum noru kanyo ia ka ban don benta bat ka Dr. H. Gordon Robert Hospital
naga benta ban rakhi ya ka jingdap chis pa snem jongka bat shisha lengba keni ka jing perkhat ka ba khamper ban ya ka ba menu ngi i kham tam ya ka jing ratba jong ki pait ru ich football jong ka ne ka than ka jongi ki balawan na ki dong ki baper na ki balang ki shnong ki presbytery baper ka jing ai wan ai man sim jong pi ka koridor ya ka organizing committee bat kham tam ya ka jing yeseng yeslok ki pastor bat shisha lengba ka ski ngimla ru bandem klem da ai kublei ningkong u chief guest ubadon burom jongi ubalong UMLA jongka Nongstoin Assembly Constituency hoi kum juru ye ki wei pat ki representative jongka ni dong bat ka than ka jongi ki bala yo ya ka badia don menta hoi marmet kimla bandon bat ni ka ni ski namar kai kam tam ka don ka session hangtei jongka Khasi Hills Autonomous District Council nrei ngi i sunyang ubaki ki penno syaka organizing committee ngai kublai ia pi baro kidong mi khmat padon burom jengi kerpang ru ia IMLA padon burom jengi bulong chief guest ngimla ru ban klem da ai kublai ya moderator jongkas KJP Senat Sapngi ublayo ia kaban pelat ia kapor ka bokordor jong i ban wan ban sakhi ya kani ka jingile kai he kadigaski hoi kan long ru ka kubor syaka kan hun hi barok ka wei ka balang lengba jong pi pastor habang iyo ban penlong ya kebekum kenigaski ngai kublai ru bat nganam delak banjer ya baro ringa ai kublai ya pi baro ki pastor kinong syarai jang ka balang ki teman besan ke dekat komiti jang ka balang kinong yalam shlong oi upaim jang ka himanong ston ki wei pat ru ka baganthum ya ki tim si baro artli kata ka kan hun jang ki pastor ki balang kum ki host bat kum juru kham tam ya ka kan hun jong ki officer jong ka district ka jongi bat ban klem da pen slam hakani ka post match presentation ka jongi ngidon ya IMLA badon burom jongi Shri Maximilian Bersan ngidon ru ya SP jongi ba HG Lengdo ngidon ru ya Reverend IW Nongse ublong moderator jong ka senat ka jongi ngidon ru ya Dr. Nongrum ubelong medical superintendent jongka Dr. H. Gordon Robert Hospital ngidon ru hangni ya iteman basan AS Dokling belong dukhat jongka organizing committee belong ru aga juga por angka nam tegani geski bat kum juru ngidon yu chairman jongka organizing committee ka jongi ngai kublai sibun nam tegani ka por ka jongpi ka phidang yai salem bat ni hadu ka di ka por bat haga di kapur da ka baburom bat knang banom penslam ngila pen kre ya ki kenja momentu ki badai ki medals ki bakum ka organizing committee kum ka dak jong ka jing skung yupi ki nong yeshmenta ki players number atli ki team ningkong da ka baburom ngakerpat ya i sa HG Lengdo da ka baburom banwan sikmat ban ai kani ki ya ki medals namata ki officials jong ka kanhon jong ki pastor ki officials jong ka kanhon jong ki pastor ki officials nang pen kre ru ki officials jong ka kanhon jong ka team kabara ya ka jingjob bat na kabanta kani ngakerpat da kababurom i Dr. Nongrum kidegi officials jong ka kanhun jong ki doktor jong ki pastor kublai sibunsa hakani ka por ngakerpat di Dr. Nongrum ban ai yakini ki momentos agar parti ki officials jong ka kanhun jong ki officer berok laingut skill bahada ko buram
kini kilong ki officials jong ka kanhun jong ki government officer jong ka district kublai shibun sir hakadi ka por ngin poi no sakawi pat ka banta ka basa kata kalong ban sam no ya ki medals na ka banta ka kanhun ka ba long ka runners up hakani ka jingilek kai ka banta ka ski omla ban len wat hapdeng jong ka jingkhia jong ki thiet ki jaw habala syong tang hop office leni halaki balang panban kini kelapan iya kata ka sap ka pakerpang ga jongki ban yok ban fight back persya ya ka kanhun jongki government officer pada kebuburam nga kerpade Reverend IW Nongsej moderator ban syeme ka banta ban ai kini ki momentos sya kini ki arpu sangut ki players jong ka kanhun ki pastor kerpat yu kapten daga baburam unialam laga kanhun kidi ki player ki bapong ka jersey rong sao kidi ki pastor jong ka KGP senat sepngi ki badon hapo uput usam jong kanong stone zone ka bakentup ya ki prap ki teli ki presbytery kata ka rilengam presbytery ka tenghor presbytery kanong pendeng presbytery kanong stone presbytery ka umsau presbytery ka rambrai presbytery Kalakse Presbytery, Bat Kumjuru, Kanong Klau Presbytery. Tungin ay kakti jong kajing ay mensim bat sngong uru nagbanta kini ki pastor ki jongi. Lagar patru i Reverend NK Nonglang daga baburam bapin wan sine sepo. Bat kumjuru i temem besan kenong se. Kumtu ngelayo ban samlut ye ki medals syak kakanhon jong ki pastor ki balongkum karena of team hagane ga jingile kai charity football match bala penihat daga jinge sengye slok ki pastor khaddu ngidon ya ka banta ka basa bat kata galong ban sam ya ki khusnam lani ki medals tangkum kadak jong ga jing sgungu ya kakanhun jong ki government officer hapo ka jingyalam jong isa PD sangma ibalayo ban lek kai bha kham tam segi benta ba syakmat haga jinglek kai bata ka buram kerpat i chief guest badan buram jengi sa embersan ban shime ka benta ban ai yakini ki khusnam syakini ki players hapo ka jingyalam jong i deputy commissioner. Lagarpat ia berart legitim bakin skebhaban ya apsipor ngidon kami ke grup foto ke jong pihak khmat jong kani ka backdrop ngidon kamru ia ka grup foto ke jong pi hakmat jong kani ka backdrop saksi sen tungin ai ka ti jong ka jing ai kublai
na ka banta kani ka kanhon ka bai yo ban khur ya ka jing job ha kani ka jingile kai charity football match ka bamanta ka ski ha kani ka kanhon ka kan thop nadu u deputy commissioner ki extra assistant commissioner but ki district heads jong ki government officers hapo ka West Khasiels district ka jongi bat kum juru hakani ka kanhon idon ya ki deputy SP jong ka West Khasiels district but lastly ngidon you treasurer jong ka Meghalaya Football Association iba wan sian karkrang iba yo ru ban wan simenta bat pan siat pan singan ya ka kanhon jong ki officer jong ka West Khasiels district bulai sibun sa badakum to ngila la ya ka ban pendap ya ka banta ban sam ya ki khusnam sia kini ki atli ki kanhon ti hagani ka por nga IT ka por ka basa sia u anchor jong yi itaman basan AS Doling ban pendapi ke kam ke basa jong ke post match presentation. Halo. Klempen slam show namar ba ngiladap ye ke kam ke badan kam tam ngakerpat ye teman basan kenong sej banai shikentian argentian ki kentian ai kublai na ke banta kini ke program. Teman mesan AS Doling berpeniat je kini ke jingelang kini ke port nang tai Reverend Jeti Kharusau kum chairman jong ke organizing committee kinong syakot sobha baro nadu I chief guest baron buram jongi nang tai moderator bat baro ngayeng hang dia ban ai ke kentin vote of thanks na ke benta baro ke bedan benta ti lingkot ngakwa ban ai kini ki jing ai kuble kabaning kong ni ai kuble ya ke district administration kerpang I SDC jongi balai simenta bha na ke benta kini ke program ke bangila penbaik ban penlong ya kini ke charitable football match nang tangi ai kuble ya headman jong ke New Nong Stoin balai syak sobha bad bala ai ngi kini ke madan bangin yok ban penlong nang tangi ai kuble ke sport club jong ke New Nong Stoin nang tangi ai kuble ya ke health department lingba ke office jong UDM and HO ki bala yerap ingi ban penlong ke medical camp na do menemen stamp nang tangi ai kuble kumju ya ke NDSA na ke bentai ki referee bat kiwe nang tangi ai kuble ya baro ki department jong ke sorkan ki badan hakene ke district ke jongi ki bala ai ke ketika mon ketika diang na ke bentai ke ke program ke jongi nang tangi ai kuble ya ke balang Presbyterian New Nong Stoin na ke bentai ke decoration nang tangi volunteer bat kiwe nang tangi ai kuble ya ke balang nong pendeng na ke bentai ke lunch ke balang nong Stoin na ke bentai ke refreshment nang ta ke balang nong deng na ke bentai ki donation box ki bakal sena ban penkre bangin yok ban lum ya ki fund na ke bentai kene ke racing fund ke bangi temu ban penlong nang tangi ai kuble kumju ya ke balang mau siang ke bala ai ya ke jingrawai choir mene ha ke half time nang tangi ai kuble kumju ya ki officer baro ki balai menta na ke benta kum ki player ban pensiat pensengan ban penlong kum ni ke jingela kai nang tangi ai kuble kaju ya I PM jong himanong stoin balai don ringkat ban ngi nang ta kerpang ke jing kuble kalik ru chai baro kinong mikmat klem de jer kerteng ki bala no senyang sya kene ke program na ke benta ban penlong ya kene ke charitable football match nang tangi ai kuble kumju ya ki head jong ki department prepare Isar SP badang don ringkat ban ngi ha kene ke por nang ta executive engineer jong ke PWD bat kiwe ru kumju ki bangila khot sobha bat ki balewan nang tangi ai kuble kumju ya ki pastor ki teman besan ki nong serai na ki balang baro ki bangila khot ki bala syak skor bat ki balawan ban pensengan ya kene ke sngi nang ta kerpang ngi ai kuble ya ki pastor ke jongi ki ba phong ya ki uniform rong sao ki bala sim kia ban wan ban sim mentah ha kene ke sngi kamde ke kam ka basuk ten re kuble sibun
nagam ta jong pi ki baro ki pastor ki bala simkhia banwan kum ki player hakani ke sngi nang ta khendiat ngai ru ka jing khublei kerpang nakam ta katu kat ni ki bedan menta bat ngi ka BSNL office nakam ta ka fiber connection nang ta baro kitu ki beledon menta haka ban ai ki donation bat ki sponsor nang ta kerpang ru ye ba kenja ibal ai ka publicity nang ta ngi ai khublei ru ya Reverend IW nong si ibadai moderator jong ke KJP senat samngi balewan mandorikat ban aiman si mingi hakani gasngi nangta ye Reverend JR Thaba Secretary Central Organizing Committee balewan mandorikat bangi nangtai Dr. Arnong Rum Medical Superintendent jong ka Dr. H Gordon Robert Hospital nangta kerpang ngi ai ka jing khublei ye MLA badon buram jongi khublei sponsor ya ka por ka bakodor kaba pila pelaj banwan kembukong san hai kene gesngi nang tangi ai kublei ru ye kebelera pingi ha ka PA system ka pandal kerpang na ka benta I secretary convener jong kene ka nong stoin sun ibala sim benta ibala sim kia ha ke bobon ki benta bat kumju ye ki generator ki bala ai sobha ki balenok senyang banginyok ban penan kam ha kene gesngi nang ta ye barok ki pajba wala de kemedon su ha kene gesngi ni ai kublei ye ka ti kamon ti kadang jong pi ba pila kersa ningi nang tangi ai kublei ye Reverend JL Maulong nakam ta ka jing duai sedang bat kumju ye Reverend N Kenong lang bai insa ai ya ka jing duai ban penkut ye kene ka program nang ta kerpang ye ai kublei ye teman mesan ES Doling nakam ta ka jing penbet jing penbiang ye ka surok ka bangin rong sya kene ka madan nang tangi ai kublei ye ki press ki media God News TV channel bat kiwe bat kerpang ye ki referee baro ki bala ship mentana ka bantaban penyaj ya kene kejingel akai telah dadon kanu ka mengakum klat ban ai kublei sim ba kene kalong kejeng ai kublei ya barok kublei sibon kublei siajar ngo blei nam ta kaburam go jungu amen ngan sekerpat ya Reverend NK Nong Lang bain ai ya ke jengker ku penwai na ka benta kene ke program shua kata ka kerpat ya ki official ki ba penyat ya kene ka match ke subhaman wan chini sekman na ka benta ban pedang ya kene ki medal ki official ki referee match referee ki assistant match official but for referee subhaman wan chini sekman ngagar part Reverend NK Nong Lang subhaman ai kini ki medal na ka benta ki official jangi dongin ai ka jeng tap kti nama klem ki ngi namla man penlon ya kini ki program ka job ngin yo agni ka pol ya ka jing tuai pen kut lani ka jing kan khu pen wai na I pastol tingi Reverend NK Nong Lang ibalalong teng moderator jong ka KJP senat sam ngi jangi pastol sopado ngin ya pandam ha jing tuai ngi ai ngu ye me ablai namar kan ne ka sngi ka bakarpang ka sngi ha ka bangi Milayo ia kena ke jingle kemen, ngiduai ko turai, baga jingle kemen ke jung ikan longru, naga benta, ka jingda pispas nem jongka, et skodor robot hospital. Ngiduai ia me a turai bamen kerku ia kena ke sengi, haga bangila pendep ikini ki kam ki babun, naga benta kena ke hospital. Mi aingu ia me a blay. Bamela syashkor ye ke jing duai jong ki khun ki jong me mela penyo ye ke ne ka mariang haga bangi idu jing kermen haga sngi ke bamenin rei me atrai mela syashkor ye ke jing duai jong ki babun ki khun ki jong me bat kum neng ye layo ye ke ne ka mariang ka ba skutenat haga ba ngile ye syong ngile ya laju changne lem kano ka jing penwit atrai to don rongkat lambat kene ka jing temu ka bakrau komba me melawalam ya kisyakri jong mena siliang duriau ya ka bakin wan ban seng ya ka hospital ban ai ka jing ya rap naga banta ki babun ki nongpang dei ka jing kren ka jong me atrai
Giduai ya ke bamen kerku. Bat menang ya lam ya ke hospital. Bakanlang la ya ke ban jam. Syaki bentang ki bakam sejrong. Ki bentang ki bakam kongsan. Kat kum ke por ke bamenta. Try ba ya giduai ru. Baki kun ki jong me. Hapo jong ka sinot sep ngi berhapo jong ka assembly hibro ka way. Kin sim halade ya ka jingkit kli ka bakia. Naga benta ka jing sim benta. Ya ka jing rakhe ya ka jing dap chis spots nem. Kane ka hospital. Try ba itu kerku yangi. Ya ki digi ke baro ki bangila yo ban pendep. Hagane ka sni kum kanong stoin sun. Bat ngida duai. Bamen selong rengkat. Lambat kisan tali kisun. Kibarnak pendep. Hakini kisngi kibarang wan hadin. Isnei ko try. Ban pelait no yang ida kejing kerku jong me. Naka jeng kejing ya langka ba kordor kejungi. Hakani kasngi. Bat toda ai ba kejing ai. Kabada biang kejung try jongi u Jesu Kris. Kejing kejung belayu kepa ubana bom jukut. Lambat kejing ya selok. Kejong mensim bakhu junong pentengan. Ai bakine lai ki balong hoi belai. Un yai sun syar. Ya kejeng im jong iki kun jong me. Mentabat sebom jukuru. Amen. Kebelah Shibon Pastor nam tak kita kejeng duai ke jong pi. Ngapan pernah kene ke por bagene ke program ke lawai. Nagamenta ki team beratali, we have prepared a light refreshment. Nagamenta jong pi, bila man ki hong te helor. Dan ban ap ang tu hang nung ke cakap besno ben ngen penyo ekasha nagamenta jong pi. Kebelah Shibon, nagamenta tu ke pen create a light refreshment. So baba nai no sing player. Ngen las nu tu bagian ai be hang ni hamadan nagamenta jong pi. Be free. Mah. Tengah kerpat ikni ki players, barok ken wan hang ni nagamenta ke group photo lambat kini ki guest ki jongi. Ale, ngin chandor shwa tang kuai ale. Halo, ngagar pa ini pastor borok ini don lang ini. Kini pastor borok kita na podium dengan nom kerteng. Kamtam kini kita bawan kita kat jangka Central Organizing Committee Nasional. Kita subha ban join lang ha kini ke group photo. Subha ngin kampan keloy.